Kipat bak baru ki bekerja dengan naga por tengah pedang seom hai pi sekan dengan YouTube channel ke jonga ke badang long ke badang rit bah te hakani ke video te ngam don kamat ke bangan wanra hakani ke video henre ngakwa tang ban ong sapang kani ke election ke jongi si election sitting samoy ke jongi mo te namar ngi baru ngi lai tip namar ngi ladu ya UMP badon buram jongi namar umpat yok pha ban trei Ndre ulak klat te kata kajing klat kajong ungi kibru ngimtim ndre kasong ha kamon kajong blai te menta la jan ka election sitting samoy kajongi bangin yo ban yathep vote biang bang yo ban jit biang yala ujong UMP badon burom jongi bangin pha sate sha lok sabha lene rajya sabha te ni le yo i ba ki MP ki jongi ke ba dang shu mission ki ba long ki ba satar bha bat ki ba long kata ka man ka ba pro bha ki ba long kita ki profesor mo ki ba long ru ki de ki profesor ki ba trim bha ha ka tin ka thleng ha ka kran ka khana lene ban ya tainya ya ka ri bat ka jaj ben riu ka jongi te ni yo i ba nakaliang jong ka VPP ru lami u doktor bats kamarbu ru ulalong ubreu ba satar bha ulalong ru ubreu ba pro bha ka jingmut ka jing berkhan te nakaliang ka NPP ru ndre lami u doktor DRL nonglai uturu udai u profesor ulong u doktor ulong ru ubala pha ban pro kata ka jimut ka jing berkhat ban ya tai nia ya ka ribat ka jai ben riu ko jongi te kumju na liang ka ktiru kongres ru henre ngile yo i ba Vincent H Pala ulami henre ki don laingut kita ki MP ka bangi ngi hab banjit te hakani ke video te ngakwa bangan yo i ya kata ka jingwot ka jongi hapo kani ka online mo te snyo bha ya kini ki laingun ki MP ki ba ngin sajit na kaliang ka NPP u Dr. DRL nonglan bat na kaliang ka VPP u Dr. Bats Kamarbu na ka Kongres ban lami u Vincent H Pala te na pedeng kita laingun ndre na phi ngakwa ba phinjit lane ngakwa ba phinwot hapo kani ka video ka jonga hapo ki comment box ma te sa comment ya uno u MP uba phi phikwa ban job lene u MP uba phi phikwa ban pha shalok sapha lene cha rajya sapha namar kini ki long ki laingut ru ki long ki ba pro pha kata ka jing jabeng ki long ki ba pro pha kata ka jingmut ka jing berkhan nrengi don kam banjit ya kini ki laingut na pedeng kini ki laingut ngi ha banjit uwe te ngange baro philai nang bha banjit ya nong mikman kumba u Dr. Ricky Ejesengkon ulong ru ubriu bada pro bha kata ka jingmut ka jing berkhan ka ktin ka thlej ban ya kren ya kimat ki jura jong ka jai benriu ko jongi bale ngakwa ban penmi ya kani ka video te ngayo i ba hakani ka election ka bad dang sudep ka MP mo bangi layo ya Dr. Ricky Ejesengkon long briu banang bha te ngange baro phi long ki pat ba ki bai nang ya start bha banjit ya u MP badon buram jungi baningin pha sate shalok sabha te hakani ru ka video te ngakwa ba phinjit pat ba phin comment hapo kani ka video junga uno UMP uba phi phikwa ban job lani uba phi phikwa ban pha sate sha lok sabha lani sha rajya sabha te parlong te wan om na ya theu ya kani ka video jonga te sa ai sa vote hapo ki comment ki jonga baro te ngan bangkut sisundon ya kani ka video te sa ai ki vote ki jong phi hapo kani ka comment ka jonga mo te ngan yo i mono uta u kortong ba kham khlan ha kani ka election sitting samoy ka jongi te tang kita tingin siampan ha ka wei pat ka video mo